Kumba pilai tim kana ke Samsung kadang sudah launch ya ketua pun ba popular tam jongka. Bat kadai ruka flagship ne ke model barem dor jongka. Bat kata kadai ke Samsung Galaxy S26 series. Ha kana ke series ki kentup lai teligi model. Kabarang kongka S26 ke base model. Kabar ketua S26 Plus. Kabar lipat ke top model jongki ke S26 Ultra. Hang ne ngatarai pila ban yaong une FD Tech mentagis ngi ula sipen mi video tang yagi pun barem dor. Ha ngan lek kum nomo kum utek channel kadai ka kamram jonga ban cover ladadon kino ki pun badang sumi temai. Laki dai ki barem dor ne ki batat doru habadon ki badang sumi temai. Namar lada video ki bapet regular ya kana channel jonga pila ya tip hi tharai bangam ju cover la ne batai ya ki pun ki bala mi Islam. Kadau balaban ban ngapen mi ya kini gipun ba kamrem dor kade namar ba kini ki bna Januari Februari March terterem kide ki bna ki ba kini ki bran ki julon ya kini gipun barem dor jongki badde artat balanang ki dor ki pun mentagis ngi tenang ne sekmat ru kinang don si bun ki pun rem dor ki ban sami bad don ru ki bala dep launch kum katoka iPhone 17e Google Pixel 10a bad ki ban sami pat ki long kum ka OnePlus 15s ka Xiaomi 17 series badang pun kiwe ru. Hoj ngatip ba pikwa bangan penmi ya ki video ki bakam tat dor. Henry haba ki branch kim launch dengan yetu kum nomo ya kita ki pun ki ba pikwa ki bakam tat dor. Henry haba ki don ki bangakam ibit ban batai tengam jupe bre ban batai. Nagata kadau ken ngasai ong ba pin ya subscribe kenang ba pin om miss ya ki video temai hagana ke channel. Namar kita ki bapet regular lane ki subscriber jonga kila tip ya kata bangam jupe ban batai ya ki pun batat doru haba ki mi temai. Bat sakan agawe majority na pedeng jongpi khamtam ki subscriber jonga kiawan ban page am bagi temu ban tit pun temai Henry kiawan ban page ban improve ya ka knowledge jongki siapang ki pun temai namar ka bapet ya ki jing batai ya ki negi pun rem dor em ka ajing arab sibun ban tip hadu katno kana ga juk temai menta kala progress lane evolve hagi lengki tang tekum ta wala da pim code board ban tit ro wat pe ban pen kenang ba pin yo idea bat ba pin long kita ki ba up to date ki knowledge jongpi siapang ki pun temai hoj ngaru ngam deu barius pa ban yo ban tit kum kini ki pun barem dor Henry na kadau bangalong interest ban tip ya ki teknologi temai hakini ki pun rem dor ngasngap bat ngawat jing tip ne research dan kata kadau ken ngasala pat ban share lem sepi ki badon interest ban tip om bangasuan batai start klaim ka jingwat benia namar ki don WR ki bajuan komen ki ong o ngasuan batai start Henry kim tipan hadu katno ka simpor yang ban wat benia ban research ya kano ka pun haswa bangan batai ban judge lene bisar ya ki WM kalong ka basuk bah Henry tang kitu ki baterai kum kini ki kam em kin singa thu ya kata ka jing ka bangiman namar kam de ka kam ka basung wat na peden jong pi ki bapet jangan video ru ngatip ba kambun na peden jong pi ki bala persyang ban sina video ha kana ga YouTube Henry tang hadin kartu kan ne benaipan kila give up no takai kadau ba pelong yaki ban give up kadau hi kadai namar ba kane ka kam de ka basung Pide bandon kataka patience lana ka jingyasya banlong consistent lana regular badnang ta bandon ru ki knowledge lana ki jing sempang dana kata kadau ngasu ignore yakum kita ki bawan komen namar kim tip lana kim singathu ya kita ki jing Tehagan video ngan yetu ya ki features jong kanaga S26 Ultra ka badai ka top model na kinegi S26 series Namar hakana pun layu i baki don katokan netili ki features ki bala pencok bit yaki brew badon interest yaki teng bat ka features ka baki lakam highlight kata kadeka privacy display dengan sabatai company aru ya kanaga privacy display haki benta jong kanaga video tenaga tagada what skip sapit nadu basdang hadu bakut jong kanaga video tengin sedang syua haga design jong kanaga pun Kadisan jongka tekam daya pera na kita kibarim ki S series jongka kum katu S24 Ultra S25 Ultra Henry ha kene ngi i baki la penlong rounded kendian ya kita ki snat lana kita ki benta basaudong jongka tekumba pitip bah kene Ultra model jongki kadon ya auto S Pen lane ubalong kumu kulom jongka Henry nakadaw bakal akam long rounded kita ki snat jongka lada pise ya auto S Pen jongka m balada pikum bakla ban tep da kongpong m unom fit chu Henry pinha ban pitch wa ban tep hakar kom ba unfin om kum hakitu ki S24 Ultra S25 Ultra om don kam ban pin shoot tep laga tep unfit ben namar baki long saudong kato ke body neka frame jongki teh hakata kaliang kam yo advantage hakitu ki model barim jongka kum ka S24 Ultra bat ka S25 Ultra namar phim don kam ban pit long kum utu type C charger ma phim don kam ban pit pin tep da kum no Henry hakane pin hab banda pitch wa yo pikum tep da khongpong bat sakawe ke jing duna ba hau S Pen jong kaneru kila pendu yau bluetooth kumba kila pendu hau S Pen jong ka S25 Ultra Katba hau S Pen jong katoga S24 Ultra pat ki a yau bluetooth tekum ta kito ki babat ya katoga S24 Ultra m kila ban pendon kam yau tu S Pen jong ki kum u remote shutter button hakapor basandur group tekum ta nadu ka S25 Ultra bat kane ka S26 Ultra ka batmai pinom la shu ban penlong kum u remote kamera shutter button
Teh haga bil jongka pat haga body jongka kila pai biang syaki aluminium kamut kila shina biang dagi aluminium. Namar haga toga S25 Ultra M kila shina dagi taki titanium. Haga taga liang kana ke Samsung ru kala penbut yaga Apple lanaki iPhone. Namar kana ke Apple M haki toki iPhone 17 series jongka kila pai biang syaki aluminium body. Namar de ke Apple ke bala penmit nengkong dagi titanium body haga toga iPhone 16 Pro bat ke iPhone 16 Pro Max jongki. Hadin kata sa penbut kana ke Samsung haga toga Samsung Galaxy S25 Ultra ke bamenin snem. Tekumta habakai i baka naga iPhone kala wanra biang daki aluminium body haki toki iPhone 17 series jongka teka naga Samsung ru kala wanra biang ya naga aluminium body haka naga S26 Ultra jongka. Namar haka jing sisa ki titanium ki bakam bha susu yaki aluminium. Tengam tip naga kedau kila downgrade biang syaki aluminium haka body jongki. Yo le se baki kuat ban le cost cutting lane ki kuat ban kampen sting ya kapun jongki. Namar kini ki aluminium ki bakam sting yaki titanium. Tenang ta haga bak jong kana kapun kila snada ki glass bat kila eye protection la neka jing yada daga taga Gorilla Glass Victus 2 haga thickness neka jing reben jongka kala stang kendia da naga toka S25 Ultra kapoi kumba nyau point kendai pupra mm ta haga weight neka jing kia jongka ru kala kam sting kendiat naga toka S25 Ultra kapoi kumba arspa khatsa gram tel ade hok mo bakan kam sting kendiat naga toka S25 Ultra namar bakila downgrade nagi titanium syaki aluminium body ta hagi sim card ka support dagi dual nano sim card bat ka support ru ya kataga eSIM card. Haka IP rating ka support daga IP68 kamut kala long ka water resistance. Tenang ta ban unlock ya kana pun kila ada ka under display fingerprint daga ultrasonic sensor. Kumba pila tip bakana ultrasonic sensor kisat aitang haki nagi pun rem door. Namar bagi kamlong advance ki kamlong accurate bat ki kam stand. Tahaki kolos jongka kidon haduk kumba southerly kabanangkong ka white kabaar kata ka sky blue kabalai ka black bat ka basaupat ka cobalt violet handre dangdon pat sa artili kita ki kolos kibaki di tang haki online lane ki online exclusive color kita kidai ka silver shadow bat ka pink gold tementang nyepet pan haka display jongka ka display jongka ka compare sibun na ki pat ki display jongki phone tengin nyepet hang ne ya kita ki features jongka na display bat haka juga por ngai i haki online lami ke control si haka baide bat kana ka display jongka dengan saya tu ruya ka daw balami kana ka control si haka baide bat kana ka display jongka kajing hek kana ka display jongka ka poi hadu kumba 1 point kenda inci haka na ka size te kala hek bha kana ka display jongka manang ta kila airu da kata ka 2K LTPO dynamic AMOLED 2X display bat kila pendon kam da kata ka Samsung M14 panel kini kijat panel ki M14 panel M kilong kiba premium bha haka ba kane ka Samsung ka shat supply lana di ya ka Apple bakan pendon kam haki iPhone jongka namar lada phim tim kana ka Apple M kam juchna ya ki display lajong ka depend lane thit na ki pat ki company kum kana ka Samsung bat ka LG te haba ya phai biang haka na ka display jong kana ka phone haka na ka phone M ka don ru ya kata ka anti reflection coating kata ka anti reflection coating M kadai ka kenja layer ka baki labu haka na display jongka ban penduna ya ka reflection jongki light lada pendon kam mar persyak ya ki lights ne ka sngi te haka na liang kana ka Samsung ka kampau namar ka kamlang efektif lane ka kam trekam lada ya compare bat ki anti reflection coating jongki iPhone lada pimut banga batai stan lej hi na chat GPT lane Google Gemini ban verify ya kata sakali hi mapi na chat GPT lane Google Gemini kamla ka anti reflection jongka ka Samsung ne ka iPhone te haba ya phai biang haka na display jongka kata ka kontroversi ke bangai tu mene kade haka baide bat kataka 10 bit display namar kane ke company lana ke Samsung ka kam baka aida kataka 10 bit display kata ka 10 bit display kamut kane ke display jongka kan la ban produce hadu si billion teli ki colors handre kada bala long kontroversi namar onda la wat benia ba lalap bakila ai tang daga 8 bit lana ka pra bit mo kata ka 8 bit m kan la ban produce tang hadu 16 million teli ki colors balai kane ke Samsung kala syukam baka aida ka 10 bit m namar kala syu modify lana electric dagi tagi frame rate control bakin i kumba ka penmi ne produce dagi 1 billion ki colors te kata ka HDR10 plus te ka support nang tah ka refresh rate ki ada ka 6 Hz ka refresh rate bat ha ka brightness pat ka peak brightness jongka ka poi hadu 6000 nits nang ta ban yada ya kana display jongka kila ada ka Gorilla Armor 2 protection te hang ne ngan yatu pat ya kata ka special feature ka bakila ai ha kana ka display jongka bat kata ka de ka privacy display kata ka feature ka trekam kumne bat kane ka de ka phone banangkong hapo perte ban don kum kana ka jat feature suppose lana syu anuksa pidon ya kana ka phone ma te phile jinglet lana pidon kum haki jaka babun briu lana kum hapo kali lana pok boss lana hakino kino ki jaka babun briu habadon kum haki taki jaka babun briu teng teng ngijus nya le randai ban bat pun lana le AA hakato ka display jongi namar ngiting yo badon bapit siar nadin na nasat jongi yaki ki bangile ki bangim kwa bakin yo i
Henry da ka jingdon jong kata ka privacy display hakan ka display jong kana ka phone em phila ban ton on ya kata ka option tang sudep on em kitu ki bru ki badan nadin na nasat jong pm kin om itu shu phila ayu ha ka to ka display jong pi hakan ka privacy display option em phila ro ban customize ya ka phila ban ton on bakan terekam tang haki benta ka to ka notification jong pi bagi bru kin om itu lane phila ro ban select ya ki apps ki ba phikwa bakan ton on tang haki ta ki apps kum haki banking apps mo lane phila ro ban ton on bakan terekam tang haki benta ba phi enter ya ki OTP lane ki password bat kumba lalap da ki balik review ya kana ka phone em kilap baka terekam sisa kana ka privacy display jong ki tang syutil malu mala ya kana ka display jong ka em on om itu shu ya ki ki baka pen e te phila ban page ha kana video tang syutil kum to malu mala la yong ka to ka display om itu shu ya ki ki baka pen e hoj ha ka jing sisa ki don ki jak tempered glass ha online ki bala ban pendum kumne nasaj handrai ka disadvantage pat ka de ba season bala tap da kita ki tempered glass em te pin am la shu ban change te katakan reduce ya ka viewing experience jong pi handrai ha ka ne pat namar ba ki la sna da ki hardware level kamut phila ban ton on ha kono kono ko por ba pi don kam bat phila ban ton off ha kono kono ko por bat kum ju phila ro ban customize ya kata kat kum ka jing kwa jong pi kum ba ngai thu menne te kane ken kade kata ka feature bakar pang tam jong kana ka phone ha ka ba kala pen shop bed lut ya baro ki ba interest ya kitek namar kane ka phone kade ka banang kong balawan ra kum kane ga jat feature te mentapan ini page ha chipset lana processor jongka chipset lana processor kila ha kana ka phone kata da Snapdragon 8 Elite Gen 5 for Galaxy bat lana nanometer ki snaya Uno prosesor udah utop model naki prosesor jongki Snapdragon. Nalor ba ulah long utop model jongki Snapdragon. Sabah kila penklan cucu ya kata ke NPU lana kata ke Neural Processing Unit nak bentaki AI features. Nak kata ke daw omdon ki pun balak ban bit ya kini ki Samsung Ultra model jongki hakil yang ki AI features. Dah kabari de bad uno prosesor ngamdon kam shu ban batai tan namar pilai TV une udah utop model omdon shu ubah kam klan nalor jong une. Hak antutu skoru ula yo hadu lai point pra million. Te haki games kum ka BGM aru ula de ban support daga sispa RPU FPS. Te ban reduce ya ka hit haka neru kila ay ya kata ka vapor cooling chamber daga bakam he ka size. Te mentapan ini poy haka software jongka. Haka naga pun kila ada ka Android 16 but One UI 8.5 UI jongka. Hadu nyau snap kin ay ka OS update la naga Android update but hadu nyau snap pat kin ay ka security update. Hagil yang gini ki update karena ke Samsung kalong regular bahaban ayah kita ki update kumba ka promise. Te hagil yang ki AI features pat kumba pilih tip bagi ki pun Samsung M kide ki balap na nambah. Namar bagi klan bor bahabat ki kamlong accurate ki AI jongki. Bad hagana S26 Ultra M kila nang upgrade cucu ya auto Bixby lana auto assistant jongki. Bad nalor kata kila integrate ru ya auto Perplexity ha no Bixby jongki. Nang tala da ngasu nyau kato ka neteli kilong kum kato ka circle to search ka Google Gemini Live kata ka now notch badang bun kiwe ki bangam la nyau shu namar wat haka kamera jong karu kila integrate ya ki AI features nang tasa kane ka wepat ka special feature ka badang ya debat ki AI features kata ka deka audio eraser kane ka feature ru kala pencok bit ya ki brew namar leng bagane pinla ban erase lane pendu yaki sound na ki noise ki badon haki video ki ba pila record bad om tang kata pila ruban erase yaki noise wat haki third party apps kata kum haki noise ki badon haki YouTube videos haki liang ki AI features am kini ki iPhone kim poisa ru bat kini ki Samsung na kata kadaw ka Apple kam ban se ban sim why no daw Google Gemini ban integrate how Apple Siri jongka haki pun ki bakan sapenmi kum haka iPhone 18 series jongka Bat ya kata kan hak ban $1 billion man la usnem ya ka Google. Teman-teman ini pah ka rambat ka storage jongka. Karena ka pun kadon hadut lai teligi rambat ki storage variant jongka. Ka banangkong ki ada ka kat RGB ka RAM bat ars pa san pun GB ka storage. Ka baar ki ada ka kat RGB ka RAM bat san pa kat RGB ka storage. Bat ka balai pat ka kat GB ka RAM bat CTB lana 1000 GB ka storage. Kajai RAM kila ahkan ka pun kata ada ka LPDDR5X bat kajai storage pat ki ada ka UFS 4. Teman-teman ini pah ka kamera jongka. Ka kamera jongka tega hakil yang ki hardware kam dai per na ka kamera jongka to ka S25 Ultra. Kila su upgrade tang mulu mala kum haki optimization ki aperture bat ki feature. Ha ka to ka S25 Ultra jongki ka ba menin snap ki ada ka 1.7 ka aperture. Kat bahakan nepat ki ada ka f1.4. Kata ka aperture kade ka jingla jong ka lens jong ka kamera jongki ban pli ban kamyo arung ki light ha ka por ba shandur ne ring video. Tekum ta kat banang rit ka aperture value kata nang kambha. Te ha ka neru ki don hadu kumba south ligi kamera jongka nadin. Ka banang kong ka main kamera jongki ki ada ka 4 megapiksel. Bat kala support ru ya ka OIS. Haka sensor jong kana ka primary kamera jongki kila ada ka Samsung ISOCELL HP2. Kana ka sensor te kala rimba ka ba kila pendon kam nadu gisnem arjar apulai.
Haki video kana main kamera jongka kalak ban shoot hadu 8K 30 fps bat ke 4K 60 fps. Nang ta lala ru ban shoot ya kita gi lock selana gi raw video lengba kanaga kamera jongka. Bat nalor kata kadon ru ya kata ke APV codec. Kata kemut kan la ban shot ya gi raw video ke balong clear bha daki file size ki ba umda het than. Henry pin la pat ban edit kat bamon claim dalus ya ki quality jongki video. Bat sakana ke we pat ke feature ka ba kamlong special ha ka bayde bat ke baring video. Kata kedeka horizontal long. Kata ke feature lada fi record video yano lada fi record ha ke por bapet lana mare artat ru. Kata ke video kan record lana kan nek bet ha ke frame jong untuk ubriu ubapi record. Dengan cupeni nuksa ya kana ke video ke balaring da unau pareng u MKBHD. Ha ke ba ula pen i hangne ula test ya kana ke feature. Bat ma uru ula long impress ya kana ke feature. Namar la long kumba extreme test ma ya kana ke feature bat ula bro baka trekam sisa. Tekana ke feature kan yarap bahaya gitu ki content creators ki bashoot daki handheld video. Tenang tah ketu ke kamera ke arpat ki ada ke 9 megapixel kataka telefoto kamera. Bat kala support ru ya ka OIS. Langba kana ke telefoto kamera la ban zoom hadu 5x daga taka optical zoom bat hadu 100x bat daga digital zoom. Nang tah ketu ke kamera ke balai ru kila ada ke 10 megapixel ka telefoto kamera hi kaneru bat langba kane 3x la ban zoom daga optical zoom. Nang tah ketu ke kamera ke besar pat ki ada ke 9 megapixel ke ultra wide kamera. Teh ke front kamera jong kapat ki ada ke 4 megapixel bat haki video ke support da ke 4K 60 fps. Teh ke liang ke kamera jong ka ngam dan kam syuban komen namar ke labiang load ma ki features jong ka. Temen tapat nyepoi hau bateri jong ka. Kana ke pun ki aitang da usan 1000 mAh bateri jong ka. Ha ke liang bateri teh kini ki Samsung hadu mentaru ke 4 lak ban upgrade. Kidang i bet da kini ki jaj bateri kita ki lithium ion bateri. Handrai menta ki sngi kiwe ki brand kila sedang ban ada kita ki silicon carbon battery. Nagata gadau ki salak ban ada ki bateri bahek ka mAh. Namar kita ki silicon carbon battery kide ki teknologi thamai bat ki balak ban store ya ki energi khambun ha ka size ke barit na ka bastang. Nagata gadau ki salak ban ada ki 3000 bat mentale hadu 10,000 mAh ke bateri ru la don ki baai. Tenang tahau charger pat ki la upgrade kendiat bakal support dau 60 watt u charger. Kat bah ka tu ke S25 Ultra pat ka support tang dau 45 watt. Handrai kan mau bakana ke Samsung kam ju ai yau ta adapter lana charger pinha bantit separate yau ta charger jongka. Bat sakendiat kaduna hakana ke phone kata bakam don ya kata ka magnetic charging. Kata kemut kanom support ya kata ka magnetic charging kumbalong ki iPhone MagSafe. Handrai ka support hi ya kata ka wireless charging da ka arpusan watt handrai omde da ki magnetic. Tah kiwi pat ki feature jongka kana ke phone kadon hadu kumba khat nyau teli kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 7, Bluetooth ki ada Bluetooth version 6. NFC ru kadon ki mic ru kidon arteli ki speaker ru ki ada ki dual stereo speaker. Temen tapat ni poh hakamen kata ya ka dor jongka. Ka dor jongka na pun ka sedang nadu ka silak live kendai jar kendai spak kendai. Kata ya ka to ka base variant jongka ka khat RGB ka RAM bat ar spak san pendui GB ka storage. Ka bar ka poh hadu silak san kendai jar kendai spak kendai. Kata ya ka to ka khat RGB ka RAM bat san spak khat RGB ka storage. Ka balai pat ka to variant jongka ka poh silak prap kendai jar kendai spak kendai. Silak kendai pheu jar ma kata ya kato ke khandri GB ka RAM bat 1TB ka storage. Kador jongka tangam nang batasu namar pila ITB kana ka phone kade ka barem dor tam jongki hadin jongki togi full series jongka. Ho ngatip majority na pedeng jongi ngimde ki bakot bor bantit kum kine ki jaj phone. Tang ki businessman ki politicians ki basaj bat kum kine ki jaj phone mo. Handai kadau banga permi ya kana video kade bangin ya sngatu ya ki feature thamai jong kini ki juk menta ki sngi. Teman-teman ngathrai lang baga na video jonga kan ajing rap ipi sibun ban sngatu ya ki feature jong kana ka phone. Ngal atri sitom bha ban sna ya kana video kumba pi bakal ajrong bha kana video mo. Tenaga benta kata wat ya khapna ban ai ka like jong pi bat ka to ka hype jong pi bat subscribe ru lada pimpat dep ban subscribe. Tengin siam hakawe pat ke video jonga ku bless ibun.